Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Ka Superintendent of Police Jongka East Sales District ka kong Claudia A. Lingwa kala kentu bat kerpat ro ka Jokopor yaki pajba bakim dai ban kran ben setia ki marjan marpa ki pasuba bakingat hau knyang jingpang coronavirus habe kran bigila pathai kubor hadien balawa ke jingelang bat ki khle nong sen char snong ringkat bagi noi lam niam ka bala long ha ka khat pratrek uyayong arajar arpho ha ususu tham auditorium Shillong ka kong Claudia kalong ba ki pajba kim dai setia ban kran ben da ka basen bat rengop ya ki brio ki batrai ha ki hospital ha ka ju upor kan tui pajba bakin long ki bayaisha bat badai ru ban ai ka jing trelang ba ki bor pulet ki bapahara met labat sngi ya ki snong ki thau klem da dan kanu ka jing le persha haba ki batha ban ompen khen ye ki kendon bala pencari dak sarkar ni na police department ru ngidan palat ar hajar hapo Iskasil district tingi mla ban expect na DHS bekin penbiang tingi ni pha so hi kene ka mas bang ponga ngaso da jan ka khliap arsatap kani ka mas kala la banyarap sibun dadan kam na yo ta ka mas ba ai na po DHS de piso hi na man ngim de kinong pang ni dang de ni phong ka mas ban prevent bangin yo ik ta ka jingpang kani ka mas ba chuso da jan ru kala biang banyada na ta ka jingpang but dadan kam e ban yo to sanitizer let's say ki beduk busuk kimdan ta pisa ban thiet sanitizer ka sabon da shida arting kai ka ti sabon sajjan sabon jingkling saj ka kti saj khoi tang kata kala biang kita ro khakim dadan kam ka ta ka jingpen lut pisam dadan kam benda phong ka ta ka mas tika wei ka bang kwa ban ong kalong kani ka jing long jong kishnong banam sha ye ki bre ki bala trei hapo betani banam sha e kita ki break la don jing day but hapo hospital betani lani ki batrai corona kani na ka shnong jo pi don la ki loudspeaker pi de ben so tho e ki bre baladel phim ai la cho ye ki bre ki batrai bakin wan phai shnong te kum no pi expect bi kita ki bre kin don ka ta ka jing kating kit khia ban trai ka ne ka kam ki pulet jungi ki la ban kren khor ki la kren e ka ta ngi le hi ban kren ye ki bakin khamlong jai dei pide ben so tho kat no ki pulet jungi ru ki trai mju thiam je dam kia ya sharum shaneng ha yo ha hat ki dei te komong ong mane ka uniform jungi kamla ban ya da yangi na corona ndei bang phok police uniform komot ngadi bentur kat sebedon ke jaka ni rungi de ki breu ni rungi de ki do kasnam ko mo pi ni rungi don ke ni rungi ni long breu ni rungi yo ka jingpang kamlong bangala phong uniform ngam yo show tau jingpang corona ngam yo show ta kalau kamlong kumta ni haban ya trei kumjo teladangi ki pulet ni haban dan hapo ki corona care center borokhai ki corona care center hospital Bethany hal ke civil hospital ni habbo ki pulet jingi bakin le security hang tu kata kamut nginum dan kata ka jing sngau bai kila ban yo kata ka jingpang ni penbiang yaki ya ke jing don kam jongki khnang baki bahyeng jongki ru kin sngau tho ba ho ki pulet ni haban tre kita ka kam te da ka jing ya tre lang jongki rang ba snong daki nong penya jongki balang non penya jongki wei ki nong tre snong kumbo ong doktor man ladeng ya tre lang kani ka jingpang kanumla kumbo ong mene ki breu ki bayap hapo East Khasi Hills na ka jingyap accident hak shibnai ka khambon na ka bayap ni ka jingpang ndai wat la kata ki ni ong ye ki khna phong helmet ru ki tre ban phong la de ki tip ba ki la ban yap la de ki dan ka accident te pi deben so tho ye ka resistant jong ki breu ki berobor ki sngo tenat ban ye le persha menta ki snong ki khang ye ki snong ki bo de ki mau ki bo de ki kim sha ki ambulance ban let ke ambulance ro hab khat ki pulit kata ka bam dei ber phin le kita ki jai kam haba ka jing batai jeng doctor aman ka long lak chai kadar ti phim dei shu ban snow artaten ye kan ke jing pang ni de ban shu trei bat ban pun snow thu kat bala ki breu tang ka tang ko ban request lada pidon ka no ka problem mdon kam man phone pateng se po ni don ka 100 but ka kongsan ka long idan ki police station idan ki police outpost pidi ben chulet ha po police station kin sabatai phik eben le kumne idan wi kong iban po smith beshitam
kishu mi national ki contact ki traffic badan surak nang to ki batai ki lech police station ki la yarap pimdan kamadan kata ka jingting ya ke ai bro khaj tang la le ha police station ki police kin yarap epi any assistance that is required by anybody you just have to go to the nearest police station you can call the 100 helpline you can call the police control room numbers which is a very simple number it's 2222214 which is very easy to remember so do not hesitate to call do not do anything which will be against the law it is better to contact